Ngan ai jingkylli ïa ki paid jong ka high level. Ngan ai jingkylli ïa ki paid jong ka high level lyngba kane ka poetry. Ka jingkylli ïa ki paidbah kiba kyrshan NPP. Phi hun ne em khlem pynbeit ïa ka reservation policy? Ha ka jingshisha dei ban pynbeit katkum ka jingbun paid. Khnang ba ka synshar ka khadar da kaba beit kan ïaid. Sngewtynnat shibun ïa ki mat kiba na ka liang u nongïalam jong ka UDP mynne. I Bah Putnat, i kyrpad, i buh ha nga kum u nongïalam jong ka party ha kaba ïadei bad ka roi ka par. Phi hun mo khlem pynbeit ïa ka reservation policy ban long ka jingduhnong ïa ka jaitbynriew jong ngi? Khlem pynbeit shu sah lynter ki sngi tang da jingpynbeit ka expert committee. Ngi kyrshan kumba la ong la kren u Bah Ardent, ngi pdiang lada ïoh ïa kata ka 7%. Ko ka Sipnar, to kyndit bynriew naduh mynta. Wat nym shah thied ha ka bor pisa. Ïa ka pisa to pdiang lada ki ai. Ha kyndong thep vote da kumwei pat ngin rai. Lada phi kwah ba ka lawei kan phyrnai, to ïaid bud ïa ki nuksa jong ki nongmawlai. Don sa kawei ka jingkylli ba lano ngin ïoh CEM da u Khasi? Lada khlem pyrkhat da ngi u paidbah, kata ka mut lynter kumne ngin sah. Hynrei lada u paidbah u kyndit, um pdiang ïa ka pisa, um pdiang ïa kaba shah thied. Ki don katto katne ki constituency kiba ïeit palat ïa ka high level party. Hynrei ko paidbah, to pyrkhat sani bha ban ïoh synshar da ki low level ha u 2028. Sa tang ka jingpyrkhat jong phi jong nga ban ïoh synshar ha u 2028. Kumba phi la ïohi dang bun ki issue ba sah kynrum kynram, kum ka ILP ne ka jingjynjar jong paidbah sha khappud Assam.